Ka neka deka kruwa kubor neka jing tho na upar serang ba jong ka VP ubala ong kumne ha neka jing tho jongu ka buj pun kre election arja arpopra ha nong krem persyayu ba aran pleng kidang don kibriu kibadon wat hakaliang persya kibadang don kabensin ya tiblem kiba omla klem dawan tip ya ka jung perkat kiseng san berthei komno ban pun klem yo ba den house na marja arpopra Kil penpau baka jengrong NPP jong wa mele berim jong kono krem kadai tang ban penteli ya ka wot jong bat ka jong das khiat nang ta kila pen bairo ban sai kertong malaki snong kanang penpat bantan ya ke wot jong ba arden na kaliang kito kibadon ka jing hidai kam lane bahayeng bat kita ki kertong ki bami kadon ro ka jing ekren bakine ki parti baro ki bai trelang ha sarkar MDA kimdei ban pengieng kertong kita kermen skem basatang dakane kelenti ba onla ban pengkalem jau bar dan bat ulang susu kumne kane kejung tho jungu harin kane kejing wan yatho ngala perkat julio ya kejing keli ka balakali daki nong pathai khobor hakine ki kendiasgi ya kejing sngew jonga hagabai dei bat kane kejung perkre election ka NPP lese kila ban persngo tho ba kadon kejing perkre ka batang ban pengkalem no yanga hakane ka election ka manlong house nem arjar popra ngamdon ban ong Henry tang ban ai khoblai karpang ya kini kibriu kiba kajing yatiblem jongki kadangim bat kibajiet bat kentai no ya kabakum kata karukom perkhat khawpot karba kamensian yatiblem kadangim hapadeng kajat riu kumbalong kini kibriu ka jingkermen nakabenta kalawero kadangim aden milar saya moy kane kadai kajing tho hanau persangba jong ka VP habede ka jung pengkre election ka National People Party NPP House nem arja popra ha nongkrem constituency